Kakasi Students Union Mau Plang Unit, kalapan pau kajing bitar halor kajing bamla jong ke sarkar jela ban pentri kam no eka Science and Commerce College Mau Plang, kumba kala ai kajing kular ban pentri kam no hau nu snam. Kumman syukudo baya kanika college labu mau nong rem nadu punai naitung jong snam arhajar khat nyom. Nakamang tingka ke balai penriu point san keluar, lingba ke Ministry of Donor, bantai ya ke building bar menteri badai kmi ya tanat puli urakam sangma, ula ai jing kular bag ya kanika college on pentri kam no hau punai naitung jong news nam. Henry, haka jingle jurep jong ka KSU Mau Plang Unit, haka jingelam usamla ban yengs kem karbani General Secretary, haringkat ka jinga dan lang usamla pensai lang rani Publicity Secretary ka Central Executive Committee, haka arpunyau terik unai lar arja arpusau lalap, ya ka jinglong jingman jong kanika college, kamya hap satya kumbau menteri ula ai ka jingkular. Habakran sikilat patai kubor usamla ban yang scam karbani uloong, bau menteri ketenat pulih udai ban ai kejing pensyai lor kanika mat, dak boong, bak pisa ladap ban mang hendrai mentalah nyusnam kanika college kampat reikam. Nalor kata ulah penram juru yo menteri halor kejing tok jong u, hak bau la ai tang kejing kular hendrai kekampan kam urlong. Nagling jengi ngala kminti bagane ke jingtrai ke nyanyo syakrang hiu bagi kenang bagi samla puli kinyo man puli hane kelas nagling jengi yak tung por ngilalet bagi kedu yo menteri bade kmi ne tenat om tu menteri bade kmi ro rawat di department prepare badai ban pet yang ne ka jingtrai rai nagling jengi habang ngilai kendu menteri hak tung por hak sau trek September ulah aingi ka komitmen ni bat ngi ba wong ba lakumno ya kene ka college on pendep no tang hisau san banai but lakum no ru au swa bunai Julai on pleno but on sim no ki admission ni kena ban pulih kene lai pausi ke epat ka ba ngilap mata andang lawan ban sakhi dang la ki jong kimat i ba ka jingtrai ka ski syapa palat but kam sim la hairstep ha kitu ki snam bangi wan ban jurep but ya nujur ba kene ka ba mata lai ka suki palat kidon ki bolding ki ba phiru kila sakhi le je kimat ba umdon tong wei nong trai but kidon ki ni bolding ki ba kidon ki nong trai pat ki kumkene dian jonga kene ki bolding ki don ki nong trai ka ba buan ya de sangut re ki wei le umdon nong trai re kene ka pelngo i ba hatu kot menteri sarkar berpet ka tanat puli pthi ukular ringi hatu kopor ba pendep tang hilai banai sau banai bat hosnam arja sau mentau snam ong ban simno re kala long ke ba usikular kai kalong ba thok ngasngau ban ong bu lu athok la syukur ringi kit khot nong yalam jang nek seng ki pangidon ke jing kli na benta kalwei ki samla puli ngasngau ban ong bu lu athok la syukur lu syukular ringi klem perkhat kumno ngal ngo bakat menteri badai pej ka puli puthi ka menteri badai pej hapo ka sarkar jelahi bar wei unut ban thok plen ngi kit khot jang seng ringi nang ngi peramjur ba yu menteri ba lu syukular ringi hak to por bat ngin simhun tang ka bangin kut niru ngin sa naling seng do ngin sa sim ko ki kli ban ngin sa pet ngin sa sim kilat senjam bang kumnu ban ngin le ban penya jang ne kam sikmat om bangim suhun ban kot sang ni pitip londala la play ne ka sian ko mas college ne po mo plang ka jingkur ku kamlong tai samla po mo plang re kalong ya kadong ka than jong ne ka sino mo plang hi berwei ne ki jaka nong kadong hi bro wei bagi yo ban pulih ha ne ka school kalong ka jingkur ku nomor ka de ka sian an ko mas college ka ba ki samla na nong kadong bunsin kan pat PUE mi pisaki mi kum ki presru abaki yo ya ki resort SSLC HLC bunsin ki ju kamtam kitu ki bawan ne kalong ying ki paduk ki ba kerdu haka yo ka kwat kamtam kimi kim kwat bor ban pha ki six school ki shilong ki private nomor baki rem plat posi pinde EMP kat no ki yam ki sosi ba ki doni kun ki ba ki don ka jingnang cek start ka ba syampang ka bor puli ka ba start juki ne kim yo lat ban puli ne ki kut no tang steng por i ban jur bet sarkar ka dei man le yang ni la da ngas ngoru ban bu ka jing pan jing pechai no menteri sarkar pet ini division babalai ka slam gane kam hadu kat ni nadu arjar kat nyau kam klaya nyau slam regane kam kadang isimpor ha kadang ibat sekombasan slam i tip la man pendep lot ikini ki kamboro nei ngasngau bon pancing chai u balai bak sarkar keladon yang tak sanction ke balai penriu poi san pesan kru lembaga kelayo ya kene ka pesal lembaga tenat donor naka Central Financial Assistance dan non lapsible Central Pool of Resources hak tu pon funding peten kolong bet kendai pau la si pau
te belai nek sarkar kamla ban pendep ikane kam ba kapisa kala don kata si ek tak pisa kaja ngas ngobon bu jenggli menteri si ek pisa kaja lada ka pisa ka don belai pendep belai pensa teng yang ne ka yang ne kula cidu mata dengan ngobon bu kata ru ka jenggli menteri bu dai ban a jing pisa helo ni sing bu dai hok lu ban buri ya ka jing sha dai be banyetu hok ba balai ka sokot kane kula cidu ni du ni singi ka ba mentah ngas ngobon ong yu nu menteri imda kam su wasnga ban lej namar blai ngila de wanya gendu mu hiu lo ai ka shran ba la kam no tang hel lai panai so panai wong ban pendep no ngani bat la kam no ro hataru dus nam arjar psang wasnga ban bu jingkli man yo minister ba usnam ayu noi mata panai ayu noi mata bu kularingi hirto ko por bu wang ba hau julai mun sim no admission ngasnga ban bu jingkli hato to bu arjar psau jong panai julai hato daslam ne rondan city ne pat poi ne ngasnga ban bu kata jingkli yo minister chat ana kata benta bo lo ai ngi kata ka jipa bau ai ko komitmen nak tien jong uhi om no ru kaseng kan nom ngap halor bai dei ni bantan mar ka puli putih kedai ngas ngobon ong ba kedai gepot lum na banta ki samla puli jongi jong kejalahi pro koi ledak lam ka puli putih ngimla ki samla kim nom kiu ngin her hagi babun ki lang kata makayo kot ngin nom ong ba ladangi nang start ngin yo ban kam sokar ngin pecilur ne kan long pat abangi don ka jingnang start ngila pat ban wat ki no ki kam pat ki ban long kita ki ban penyangi kejat jongi bangila menteri ki no kam ki poper lor kata bantai ka sengi kan budin baik ban ada kesorka kadang yes kam ti bukamla percaya keseng kan sa lumi ki jinglang ba ka sa simpat di wei pak senjam penyelek na bantakan kumno ba raju kumne kong ale kumno ki kam ki jam baro hoi ki biang lor ai ki ration jong menta ubnai ha ta ba u khau yu unia kong undi udai khau plus f u khau fortified henrei ba u khau 45 ba uto ba ai barabor u ya pher ayu uto u khau ba ai barabor umde u ba kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot akhya ka jongi manta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya ka met ka phat jongi ila ban yo ya ka jingpang dunas nam mat ka jing bria ki kman henrei ba uni u khau 45 don jinga dei kumno yo iya ka jingtei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D namar ke jingduna jongkine ngien ngat hagi babun ki ja jingpa ka sarkar ka persangkar bala banwanra ya ka koj ka khia ka FSSAI ka batha ba ukhau ata kamlu kadut bat ke omkhnyang bam ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet knang ba ha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo percent kini ki jingbam bantei ya kamet but lai kerteng yaki 45 ila bani thu yaki ta ka sharp plus f aki ba uni ujing bam plus f pat ngila ban yo ne ai nang ne kong nagani ka daw ka sarkar kalapan mi yaki scheme ICDS MDM PDS kabha na ka banta upaj ba ka sarkar mi kalamang kerpang ha ka jingi trelang bat kidukan da ka ba kilapha da ukhau ba bhatam na ka banta ki khna bat kilong kimi ki ba armen dei na kata ka daw patang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng nang ni shakman tang da ukhau 45 ba fikran ya ka jing shisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya